Judon ba ka jing ong apa deng gipat ba. Baga parti kadai tang ka uniform. Kumba ong ki candidate upat baru menjur. Baga parti kadai tang ka uniform. Pat ba bayit. Ka parti kam dai tang ka uniform. Ka juna gidon kam kan riungut. Kimenon ka jo ka jing mut. Ka jo ka jing perkat. Ka jo ka nongrim. Ka jo ka thong. Bakin don hapo District Council Bantawi ki an nam tajingi upat ba. Kabajuna ngidon kam lai puingut kimenon ka jo ka jingmut ka jo ka jing perkat ka jo ka nongrim ka jo ka thong bakin don assembly Bantawi ki an nam tajingi upat ba. Barobor tu upat ba wong ui bitay ubriu nakataga daw la demi ubriu nakadong ngatan uba piang na dong sedong uba start uba don akor uba pare aparai ola siamat be yung new brew. Mko apet syuk ka party ayu. Mlele umat elek na nunu ka party. Tela daw ta ulit elek na ka NPP. Kan mentoy ayu yang ibu ginong ani kani keseng NPP kala le sat ingi kan ni. Kat ba uni uba nasional pat namar bingil asyuk bit pelat yu tau brew elek na ka NPP ru ngisno ka piang. Wei upan. Ula aban penpot ya ka Bernie pan barok ka wei. Weng no wood, cheat no wood, yo pan, ubat lamput, yo put eu pan baro siborni. Weng no wood, yo new so put, way, but yo put lang, kiso ha kasang so. Te kumnu ken pat ba ba it jonga. Lada way so put ula ban pen put, ya kasang so baro kaway. Kumnu pi kmilinti, ba I way so ba, in late pen ba, ya kasang so put. La, I way so ba. Inlet penbhai ke sang sopot. Te kumno tau priu babha bapiak bit ulit penbha ya kata ka parti. Ka babamsap. Ka parti ka bamla bantre. Tang sipor uniru ulak kelarong lang.